Paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi halor kane kawei ka notice khwai dohkha bad ka lucky draw kaba hit bha hapoh Lait Artet Umjaut ha Mawmaram Nongthliew. To ngin ïa sngap namar ba kane ka notice khwai bad kumjuh ruh ka lucky draw ka long kaba hit bha ha katei ka sngi. Ka khwai ka don haduh saw tylli ki lak, kaba nyngkong phin ïoh 4 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai bad kaba saw mar 1 lak. Nangta ka lucky draw pat de ka long kaba hit bha ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka brand new Thar Roxx lane ka pisa ka 5 lak tyngka. Kaba ar phin ïoh da ka brand new Celerio top model lane ka pisa 5 lak tyngka. Bad nangta ka don ruh sa hynriew tylli ki 1 lak, ka mut ka lucky draw ka long kaba hit bha namar ba ki prize ki don haduh phra tylli, ka mut haduh ba phra ruh phi dang ïoh 1 lak tyngka. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi halor kane ka jingïakob khwai ha Lait Artet kaba dei ha ka 29 tarik bnai ba 11, 2025. To sngap bha. Ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah W Marngar, Bah R Syiemlieh bad Bah D Thongni ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Pung Shnong Lait Artet Umjaut, Mawmaram Nongthliew. Ka tarik kan dei ha ka 29 tarik bnai ba 11, 2025. Ka por sdang khwai ka long 9:30 mynstep haduh 3:40 PM janmiet. Ka mut 3:30 tam janmiet ban kut kane ka jingïakob khwai. Te ka dor tiket ka long tang 800 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te yn pynkhwai tang kawei ka pung kaba heh bha. Te ki prize lane ki jingai sngewbha ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 4 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 30,000, kaba hynriew haduh kaba 10 phin ïoh mar 10,000 tyngka. Mut san tylli ki 10,000 tyngka, kaba hynriew haduh kaba 10. Te ka don ruh consolation prize haduh 20 tylli mar 3,000 tyngka. Te kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba hit bha namar 800 tyngka phin ïoh kaba nyngkong haduh 4 lak tyngka ka pisa. Te to ngin ïa sngap sa ïa ka lucky draw. Ka lucky draw ka long kaba hit bha haduh katta katta. Ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka brand new Thar Roxx lane ka pisa cash 15 lak tyngka. Lada phim shim ïa kane ka Thar phin ïoh da ka pisa 15 lak tyngka. Kaba ar phin ïoh da ka brand new Celerio top model lane ka pisa cash 5 lak tyngka. Nangta kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak. Te ki don haduh phra tylli ki prize na ka bynta kane ka lucky draw, ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket bad 500 tyngka ar tylli ki tiket. Ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw kan dei ha ka por 3 baje janmiet. 3 baje janmiet, te kito ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta tang ïa lucky draw sa wan lypa naduh ka por 2 baje khnang ba phin ïoh ïa ki tiket kiba biang. Te yn pyndait da ki LED screen ha ka jaka pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Te kumba la pynïaid i Bah R Syiemlieh bad W Marngar ki long kiba itynnad bha ruh kum pynïaid namar ki buh beit da ka screen kaba heh bha khnang ba ki paidbah kin ïohi bha. Te halor kane ka jingïakob khwai te yn shah ban buh jaka da u dieng u siej ha ka por 11 baje mynstep ha ka 28 tarik bnai ba 11, 2025. Yn ai por 1 kynta ban weng ïa ki dieng ki siej. Te lada ki rawan ki pynkheiñ ïa ka por kin sam noh da u temporary sticker. Lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa ka jingïakob khwai dohkha na ka liang ki nongpynïaid kin ym pynphai shuh ïa ka bai tiket. Ym shah ïa kiba nabar ban wan die sha ja bad ïa ki jingdih pynbuaid. Lait noh tang ki tiar khwai lane jingbam khwai. Te yn shim jingthew baroh ki jait dohkha, ym shah ym sa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 1 ton ha ka 20 tarik bnai ba 11, 2025 por mynstep. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Te lada phi kwah ban tip kaba bniah sa phone ha kine ki nombar jong i Bah R Syiemlieh, Bah W Marngar, Bah D Thongni, Bah Kynjai Thongni bad kiwei kiwei ki paralok lane ki group jong i Bah R Syiemlieh baroh kawei. Te ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba hit bha, 800 phin ïoh haduh saw tylli ki lak. Kaba nyngkong 4 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1 lak bad kaba saw 1 lak. Nangta ka lucky draw ka long kaba hit bha namar ba 15 lak ka pisa, 5 lak ka pisa bad hynriew tylli ki 1 lak, mut phra tylli ki prize. Te nga ngeit paralok rawan sngewbha ïa leit baroh sha katei ka jingïakob khwai bad kumjuh ruh ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta tang ïa ka lucky draw sngewbha sa leit sha katei ka sngi namar ba ki don haduh phra tylli ki prize ki long kiba hit bha ha kaba kaba haduh ruh phi dang ïoh 1 lak tyngka. Te ka long ka kabu na bynta jong phi ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta na bynta kane ka lucky draw ruh. Te tang kane, khublei shibun.